u Bah A L Hek, MLA ka BJP na Pynthorumkhrah, u la ong ba ki riewsniew ki don ha baroh kawei ka pyrthei, hynrei ban shu kynnoh sniew ïa ka jylla Meghalaya da lei lei yn ym lah ban pdiang. U Bah A L Hek haba ïakren bad ki nongthoh khubor ha ka 6 tarik u Jylliew, u la pynpaw ka jingsngewsih halor ka jingshah kynnoh sniew ka jylla Meghalaya halor ki arngut ki shikhu rim na Indore, Madhya Pradesh, kiba la jah rngai ha ki thaiñ Sohra ha ka bai ïa ka met jong u Raja Raghuwanshi, la lap na ka riat arliang riat katba ïa ka Sonam haduh mynta ym pat shym la lap dien. U Bah A L Hek u la ong ba ka jingdawa tohkit CBI ka long kaba donkam, hynrei na ka liang ka sorkar jylla, ki pulit bad ki paidbah nongshong shnong jong ka hima Sohra ki la ïatrei shitom katba lah ban wad ïa kitei ki arngut, ha kaba wat ma u ruh da lade mar ïa ïoh jingtip halor katei ka jingjia, u la hiar sha ka shnong Sohra ban ïakren halor ka jingwad ïa kitei ki arngut. Hynrei hapdeng kat kane ka jingtrei shitom, ki la don pat katto katne ki khubor kiba la kynnoh sniew ïa ka jylla Meghalaya, ïa kaba da lei lei yn ym lah ban pdiang. U la ong ba ki riewsniew ki don lut ha kylleng ka pyrthei, hato ym don ha Indore, Madhya Pradesh ne ha India kawei ka jingjia ban kynnoh pat ïa ka jylla Meghalaya ka long kabym dei.